of implementation of this new initiative. U Myntri Rangbah ka Jylla, u Conrad K Sangma, hynne ka sngi u la ïashim bynta ha ka 54th Annual Koch Conference kaba la pynïaid da ka Meghalaya Koch Association ha Jatrakona ha South Garo Hills District. Ha ka jingai jingkren ka jong u Conrad, u ban jur ïa ka jingdonkam ban pynïaid pynsah ïa ka ktien tynrai bad ban pynthikna ban phai khmat halor ka jingai jingmut ban kynthup ïa ka ktien Koch ha ki kot pule, ha ki skul ba don ha ki thaiñ Koch jong ka Meghalaya. Shuh shuh ka association ka la aiti ïa ka memorandum na ka bynta ban tei ïa ka lawei ki jaitbynriew Koch ban pynïaid pynsah ïa ka ktien jong ki, ha kaba u Conrad u la pynthikna ban phai khmat sha ka. U ai jingmut ruh ban wanrah ïa ka PRIME CM Elevate bad YESS Meghalaya na ka bynta ki samla ka jaitbynriew Koch. Additional ia chini indigenous, sorry, indigenous tribe rang, jerang chini donga ino. Iarangniba dingtang dingtang demand rang donga. Aro jekon na·simang da aro ino jana pachim, namen reasonable bok·a. That Assamese aro Bengali-ko da·alo je biaprangon skingachim. Ia Assamese aro Bengali-ko ia ka·gija, achini Koch ba dingtang dingtang achini local, achini indigenous language-rangko achini ra·bana matnode.